khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka shnong Mawrashia, kaba hap ha Upper Shillong, Mylliem Constituency, East Khasi Hills District, ki la rai ban pyrshah beit lada ka sorkar lyngba ka tnat Forest kan ai jaka sha ki shipai Air Force haduh 18 akar, namar kane kan ktah ïa ki nongshong shnong hadien habud. Ha ka jingkynduh bad u Nongsaiñ Hima, kine ki nongïalam shnong ka Mawrashia, kiba kynthup ïa u Rangbah Shnong Bah Tarius Mawphniang bad u Bah Pynshai Kurkalang, uba dei u Secretary Shnong, ki la pynpaw ba kim kwah ba ka shnong kan mad jingeh hadien habud kumba shah pyndek ka shnong Mawshbuit ha ki shipai. Ki la pynpaw ruh ba ka don ka jingthmu ba shalyndet namar ka tnat Forest bad ki shipai Air Force ki la ju rip sop sop ïa ka khlaw Forest kaba don marsyndah bad ka shnong, kaba sngewthuh ban aiti ïa kane ka khlaw sha kine ki shipai. Ngan ïathuh sha phi khyndiat ka khana shaphang kane ka jingjia. Ha kaba 2 ne 3 tarik, na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong, ngi la ïoh jingtip ba ka don kata ka joint inspection. Ka 2 tarik April 2021, ka don kata ka joint inspection hapdeng jong ka Forest Department bad ka Air Force Department. Te mar shu ïoh jingtip halor kane, na ka liang jong ngi, ngi la leit ban inquiry sha khlaw, ngi la shem shisha ba kaei kata ka jingjia, ba kane ka Air Force Department bad ka Forest Department ki la wan tah dak saw ïa ki diang baroh. Kum ka jingïoh jingtip jong ngi, ba kum ka jingïakheiñ kyllum jong ngi baroh, ka la kot shaduh 18 akar kata ka jingthmu jong ka Forest Department ban ai ïa ka jaka sha ka Air Force Department. Te hadien kane, na ka liang jong ngi, ngi kham shong kli kti, ngi la ïaid bad ngi la leit kynduh nyngkong eh, ngi wad jingtip na Forest Department. Ha ka jingleit wad jingtip jong ngi na Forest Department, ka ïathuh ïa ngi ba kane baroh ka dei ka jingshisha, kam dei ka khubor lamler. Te hadien kato, ngi la leit ban leit kynduh sha ADC. Hadien leit kynduh ADC, DC ruh la kubur ba ka don kata ka inspection, bad ma i ruh i la ïoh jingtip malu mala. Te hadien kane nga la pyntip sha u MLA ka thaiñ jong ngi, u Bah Hamletson Dohling. Ma u, u ong ïa nga ba kumba ka long haduh mynta ka sngi, ka 8 tarik April, namar ka jingleit kynduh jong nga ADC bad ki nongïalam shnong ka long ha ka 8 tarik April 21. Te u ong ngim pat ïoh jingtip halor kane. Te nga ong lada phim ïoh jingtip halor kane te ngim banse ngin ham leit da ka press conference ba ngin ai jingtip lem sha ka Bri Hynñiewtrep jong ngi baroh kawei. Khnang ba ma ngi ngin lait na kaei kaei baroh. Kumba ngi tip mynta, une u shipai, kum ka jingjia ba la jia shen hapoh 58 GTC Mawshbuit, une u shipai u la leh donbor palat palat ïa ki paid Khasi jong ngi. Te na ka liang jong nga ruh ngam kwah kumba la jia hangtei kan wan jia lem ha ine i shnong ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi pyrshah jur bha ïa kane, bad ngi kyntu ïa u MLA bad ki nongmihkhmat, khamtam ïa u MLA ka thaiñ jong ngi, ba u dei ban shim khia bha halor kane ka issue. Lada jia ka don kaei kaei shalyndet, na ka liang jong ngi ngim banse ngin mih paidbah, bad ngim salia hi ruh ba ngin leh da ki kam ne ngin poi shaduh kiei kiei ruh. Namar kum ka jingïoh jingtip jong nga haduh mynta ruh, kane ka jingjia imat ka dang ïaid hi shakhmat. Tang ba ngan shu ong lypa, ka kyrwoh ba ngan phah ma nga mynta ka sngi ka dei beit, da kynmaw bha ba na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong bad ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawrashia, da lei lei ruh i jaka shi inshi ruh ngin ym ai sha ka Air Force Department. Te kyntang ïa wai, dei tang ine hi, ba ko nongmihkhmat, sngewbha, sngewbha ban da bishar bha. Lada jia ei ei, phi dei ma phi nongkitkhlieh. Ha ka jingleit kynduh jong nga ADC ha ka 8 tarik April imat mo, te DC Nigam i ong ba ngam pat ïoh jingtip ei ei halor kane. Te hadien kato, nga ong ïa DC, lada phim ïoh jingtip, madan ngan leit da ka press conference. I ong ïa nga ap ap khyndiat, i ong kum ka jingïoh jingtip jong nga, hooid, ka la don shisha kata ka, ka la wan poi kata ka letter imat. Ki don ba offer jaka ïa ka Forest Department. Te na ka liang jong nga nga kylli, mano ma dang ba offer ïa kata ka jaka shapoh ka forest department, shapoh ka Air Force Department. Te na ka liang jong i ong ngam pat ïoh jingtip. Te nga ong kumba ka long haduh mynta, ngi la im hangtei, nga la im 31 snem hangne ha shnong, nga la tip bha ïa kiei kiei baroh. Te nga ong ïa i DC madam, kum ka jingtip jong nga te dei tang ki nongmihkhmat lane ka forest department hi kaban offer. Lait nangta ka shnong lane ki riew shimet ym don mano mano ruh ba kin offer ta jaka. Tang ita. 18 akar, na kaei ka daw ba shim haduh 18 akar, phi ïoh jingtip ïa? Phi, ka long kumta, ngim lah ban tip. Kane ka sorkar mynta ngim tip shuh kaei ka buit poh jong kine ki nongïalam jong ngi, ngim tip. Hynrei ngi shu ïoh jingtip beit ka dei kata 18 akar ka jaka ba ma ki ki kwah napoh ka forest department ha ka jingïasyllok lang bad ka Air Force Department mo. Ka lah ban don kaei kaei shalyndet ruh, ngim lah ban batai mo ïa kata, namar ngi ruh ngim pat ïoh jingtip. Kum ka jingtip jong ngi hi kaba la ïoh haduh mynta, ka mut kata ka 18 akar ka la dei ka jingshisha kaba ngi la ïoh. Ka mut tang ban aiti kan ïa kane ka jaka ne la dep shim? Kumba ngi shem ma ngi te ka jingshisha ki la dei beit tang ban shu aiti. Ki kam ki jam ki la ïaid beit shakhmat, ki kot ki sla ki la nang ïaid. Hynrei ha ka jingïamih ma ngi ki nongshong shnong, ma ngi ki nongïalam shnong, bad khamtam i MDC ka thaiñ, Bah Ronnie V Lyngdoh, nga ai khublei ïa i, ka jingmih jong i. Nangta sa kawei ruh nga ai khublei ïa u MLA, nga tharai ma u ruh u la shim khia hi, ka jingshim khia jong u ruh u la kular ïa ngi ba nga la pynsangeh mardor ïa kane baroh. Hynrei ngim tip ïoh kaei kaei kaban jai shalyndet pat, ngim tip. Ka ktien ba kren na u MLA ba dei ruh kumjuh u minister, te u kren beit kumta ïa ngi ba u la pynsangeh. Ha ka por wan survey na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong ngim don jingtip ïa khyndiat ruh. Ngi ïoh jingtip na ki paidbah nongshong shnong kiba leit ban thoh dieng, kiba leit ban ap blang masi, kiba leit ban khur skum shatei shakhlaw. Ki ong ngi ïohi ki forest ki ïa bun bha bad kine ki shipai Air Force ki ïathaw ïa ka jaka bad ki ai dak saw. Tang katta hi. Ngi na ka liang ka shnong te ngi hap ban mih pyrshah beit kine mynta, ngim kwah ba ngin ïa jynjar mynta. Mut nuksa mynta kum ka Mawshbuit ka la shem kumto. Ba ngi ruh ngim kwah ba ngin ngat kajuh ka apot kumba ngat ka Mawshbuit. Mut nuksa kum u ong na ka Air Force mynta kum ki Mawñiang ba kaba la ïoh tang mynta kaba la marjan shnong. Wat tang ban shna ïing mynta u kwah ban shna ïing ban tei shalor ruh ym ïoh. Te kum ka shnong jong ngi ngim kwah kumno ngi ngin ïa ngat kum kata ka apot ba ngin nang ïa jynjar. Kumba jynjar ka ma kiwei kiwei shnong Shbuit kum ka Mawshbuit peit ma kane. Haduh ban ïa poi ban ïa um snam. Mano ba peit ïa kata mynta? Don nongpeit, ki nongmihkhmat jong ngi. Shano? Ka jingmyntoi kaba ngi ïoh ïa ma ngi te ka long ta ka ngi ba ngi ïa shane sha nongkyndong ngi ba ngi ïa rep, ngi ïa rep tang mut. Ngi ïoh ban khur skum, ban khur kitu ki ñiuh kseh, ki phlang, ban ïa khur, ban ïa wan kit sha ïing, ban ïa pdem sboh. Te katno ka ïoh jingmyntoi ngi kum ki nongshong shnong ngi ïoh ban khur skum ta lada ka forest pat kan ai, ngi pat ngin ïa pyndonkam shano. Mar baroh shi katto long ka mynta te mo ngi na ka shnong bad ka forest ki don kiba trei hangne ki ong ïarap lang, ngi pynpeit ïa ka khlaw, ngi pynpeit ba don ba kluh dieng, ngi kloi ban ïa tem, ngi kloi ban ïa pynlip, mar ba ngi ruh ngi ïoh ki jingmyntoi. Te ngi kloi ban ïa trei lang ki, ki ong ïa sai pynpeit lang ki, ngi psiar ki shnong ki thaw mar phi ruh psiar phi ïoh ïa ki jingmyntoi ban phin ïa khur ñiuh skum ban phin ïa pdem sboh ban ïa thep hapoh ka kut sniang, nangtu pat ngin ïa sei ngin ïa kylla sboh. Te ki ong ki ïoh ïa ki jingmyntoi te ki ong kiba ïarap peit lang mo teng teng myntlang myntlang tur kan pluh ka khlaw ka ïoh te ki ong ïarap peit lang. Te ngi ruh kum ka nongkylleng shnong ngi kloi ba ngin ïarap peit. Te hynrei mynta pat kawei kaba ruh sngewngoh pat ring shisha ngi kum ka shnong pat baroh shi katta ngi la ïa trei lang hynrei mynta kaei ka kum leit jong ki pat ka forest pat kat ngi shnong pat ngi ngim don jingtip ïa kane. Ngi sngewngoh ïa kata ka.